bor ka Batisi TV. Kabul, ka machine ka balas snacker pang ka ba kamskem, kamstet, Khlaiñ, bat baduna bam umpnya. Ha kini ki arsngi kila don hadu arspa sanpu prangot ki Lehnoh Maoist ki bala Pyndem waj yaladi hakmat ke sorkar bat kila jed ya kalinti ban wan paino syaka imlang saalang menhenen kasi ki don ar panyongot ki balawan Pyndem ha ke jela Chhattisgarh bat nrupui ngot ha Maharashtra bat menta kasipat ki don shispa nyopungot ki balawan ban Pyndem ba kentop yo commander jong ka North Western Sub Zonal in charge bat u intelligence chief jong ka military wing u Rupesh kani ka jingwan Pyndem wanyo ki babun ki khot jong ki Lehnoh Maoist kadai hadien ba ka sorkar kala penjor ya ka jingkhanra Lehnoh khamtam ha ki than khaput ka sorkar kala kran shairu ba ka pediang sobha ya ki bakwa ban wan Pyndem ban phai biang syaka imlang salang namar ba ka sorkar kala bu thong ban penkhoi lunno ya ki Lehnoh hapo ka laiphui terek ulber ar jar apnreu ki Lehnoh Maoist kila wan Pyndem Ryngkat ki Tiar Ïaleh ba kenthop ya ki AK-47 ki insas rifle ki SLR ki carbine bat ki weipat ki Tiar Ïaleh haba khen mentausnam kila don laispa khadarngot ki Lehnoh Maoist ki bela kelon yab ha ka jekhun bat ki bor pahara pras pa lai phon riungot kila syakyam bat 6000 rius pa lai phon daingot kila Pyndem waj